Luar Kapatisi TV. Kabul, kamasin kabalas nakarpang kabakhamskem, kamstet, kamklan, batbaduna bam umpia. Pathfinders hakakat pratrik risau arca apasan kala pelong ya kayau jadi yathian ni ka jambal seal ka bashisngi hakas nong nong se kenton kum shibenta ban pimi bisa na ka benta ban yo penshna da ka yeng ka bathamai ya ka wei ka long yeng ka badung hakas nong la yangkon is kasi as string ka pathfinders ketika kunhun ka baman la usnam ka jupelong ya ka ni ka yau jadi yathian ni ka jambal seal bat barok ka pisa ka bami na ka ni ka jambal seal lamang lut syaka jing temu ban penshna yeng yiki long yeng ki badung hakeleng kari khasi ya kini ke jambal sia la pli pat ba dorang ba shnong jong ka shnong rat sau kur nok se uba mirang thangkiu rengkat ka jingadan urang ba shnong ka umlengka uba Thomas William umlong kinong penyat shnong ba kinong shong shnong ki balai shim benta ban thi dikitiar baladi ha kini ka sngi kum ka jingadan bentalang ha ka banok senyang na ka benta ka jing temu ka babha chuka kunhun pathfinders. Berwarna keniga lempuk namar kate kawai na konhon kapa le kam babha di lempek di nyadan hang ni parok hi tak kata ka jintemu kapa ya kajo i kathong kapa nian penhe penkrau ya tak mensiam jong mensiam ke jingarap haki brio ki badan kam ke jingarap di ngandung pengertian show hi nga ai tak ka jing khuvlei katpam ya parok ki bayadan benta kum keni ka kom perkhat ai bagi sembok mak bajau jong ki jingkat khu ki ban yarap ye kita ki long yeng ki badan kam ki yarap kenang kersoi lengba penbuat pathfinders lengba jong ni ki badan lang ni ani ko por ba ki kita uparo ki basim benta ki ban yawan hang ni ki ban ya mak ki da ka je kajingwan jongking sung thu ai ka wan da ta ka siam ka ba kenno sinyang kadai tang kata hi ka siam ka ba krau ta ai ba kani ka kajinglong ba kani ka siam kan nang yai pur mo aman la ka men ha men la aman la ki siam rio ban ba ka kunpon pai kan da su kan nang ya chakmat ban mo kumbagi ra pan snow hi ba kilayat kila parpain ba sa kisnong pero ba tengai ba kapan snow ini ba mentari ini dak kwa syu ki yang nomor ba ki mo ki buat ki yang ke ba ngim yo syu nomor ba ka skim na ki mo na ka sarkaru lalu ba ki skim yang baduk kilanang yo nong yo nrei dang dan ki ba do ya kata ka benta ba ka pathfinders ka mo ka keneri ti sekta ki longgi yang ki ba do e ba ni ka kabu nong ba ki skim sarkar nga ai ba ki lat di kabu baka pathfinders kashim lomba ka mensiam jong ka jing yarap kanang yaj mat ta ka jing dorong ka jong blai unong bu nong thau uban sarkrau ya ka mensiam ki ba paro jong ki digria ki badan ya ka mensiam ka jing yarap pat ka mensiam jong ka jing ba te ai begini ki ei paro ni trerang lengkap angkat ni jarong ba snong jong ka munkaru walang yimdan lang ka ni kapor nrei nakadaw penyedan la ka jong program yimela penyedan lang nrei kala nang pha ka mo ya ka kitien ai ko play ko pathfinders nang ya mat bat ke ku nang ada basnong nokka bat ya ki ka basnong nok seru nama hani ka por lembaga ni ka program ka ba dei na mataka ji mu ko jong pi na ka bansa ban sei ya ka imla ka saklang ka ba sinai bat kum ju ka imlang ka saklang ka ba mangi wei ya dan benta hakaban ya tei kiliang kum kibril iba im hakan ni slapat hei but dei ha bagi thai ya kajing trekam ya kajing yalam jang pathfinders ni i sisa bangi dangdon kita ki nong samaria ki babha ki ba perkhat nang ka benta kajing bit kajing piang jang di long yeng long sem
kijongi ki barang don kam ya kajing kersian kajing Arab bat kajing ai tilem bantai pat ya kalong ye kalong sem ke baskem ke ba sup bat ke badap ke babiang ai ku blei pi ki pathfinders kum ju pi ki ba ni sim benta ban ya don benta kajing Arab kajong pi kalong kajing terku iki peginang la manang jam ya kani kajing tumu bapaha kajong ki bagi nang kiu perang haki kam ki bapaha jong ki bat kumbang ngaong kumbang juong ni nakalia kador pasnong di ai di intersian ke papurai di bat hakanulu ke por pi don kam ni keloi ban ai ketika mon ketika diang ke jong ni nang ka jong pi ai ku play jasa isin jadi nang ba snong bat ki khot jong ka dor pasnong umlangka ni la juyo ke ni tre lang ka ba nakapor sa kapor nakamta ka baha kamian nakabanta ka din bentoy jong ka imlang ka sa alang Yes, day isnong pamarjan ngilongkum si para si sistem apa? Ya tray lulu kakam dakajing ya suthu jumot dakajing ya ai jumot lam iwe te natakataw na simro ni kalat kakabu ni kapor talong bangin kentulam dikin ki yang iki nong snong ke jongi ki arsinong masobha banya snok tilang hakbate nang mata kajing ya be RNT ke snong katha nam ta jing ya baik ka kalai kawan ang sinong kathaw jong ni teng namar ka jing sinong pala jing i ka sinong i klet na pan nam ta kabit ka biang jong ke imlang ka salang hinyo i kisamla ka jong ni kisamla an umlang ka kiadon banyarap ya ka ya baik ya ganti ka sinong kathaw haka kamtam hakaliang ka traffic hakaliang ka parking re dan ke jing sngo ba em gani kaliang umlang ka em gani kaliang nongse Ndre nginom ailat kum kata kajing sngo bandon ndre ngi trilang nam ta kabit kabyang jong kasinong kathaw badani kapor ngasim kabu baiba idan hangni balada pisiam ba ki nong song sinong jongi ki nong wan tiet wan pet akani kejaka ki bu bakla ke kali ne ki yen khlama ko kiru bidon kapor ban penbailam bat tharai viru ladangi ngim yo ban kere kata pinum soi ai mapa nam ta ka jingbet jimbiang nim ong ba kata dari ka put ka sam ka jong pi ka put ka sam ka jong ni ndre ka di nam ta ka jing ya be guarantee nam ta ka sup ka san na ka benta ka jing bentoy ka jong ni ki balai ki bawan ha pa ki wan ha ka ni ka jaka ki we pat ki para nong snong ki nyo i ka nuksa ka babha limba ki kam ki jong ni kum ka sinong umlangka ka sinong nong se ni ai google sa sisin pat ya ki volunteer ke jongi ki BDP ke jongi ki bayarap nakapor sa kapor haki benta baro ki bakum ka sinong kadon ke jing dankam hakabay day ka kani ka traffic kabay ka jinga bay RNT jongi kali ki balik bawan kila sacrifice yala jong kapor kila sacrifice yala ka jong ka jingdon kam jongi andre ong pat nam ta ka jingbit jong biang jong ka sinong gin yetre pakandong sisa kajing so kajing sign ni sinong kathaw tinagaliang kador sinong idon ban ahay kindet sa ka tungon pathfinders ngirap darit kajing sngo jong na tayang adap da kajing sngo kemen ka bakraw mo kamtam ya kani ka pathfinder ka pelong ya kani kayo hakaba nakaliang jong iru idon kata ka mensiam bangin yarap kamtam ya kibriw kiba duk kibriu kiba duk kiba khamduna ka jingyo mo khamtam ha ka bang yo ban lingba jong kane ka yo ka ba niju pelong sisnem yo ban yarap ikilong yeng ki baduk ban penshna ya ki yeng kisem bat kumju ru bang yarap na khamenta kitu ki bil yeng mo ki beduna ka jingyo lingba jing jong kane ka pathfinder ka ba ki julai keleng jong kare khasi ban pet dem ban phai khmat syaki na ka benta ka jingdon kam ka jongki ha bakim yo kalat naladi ban shna ye ki yeng kisem railing ba jingdon jong kane ka pathfinder kam tam kane ka yo ka bangi pelong menta ka sngi yo ban yarap ye ki ningkong ngaku ban kublei ya kane ka kunhun pathfinders
Ba kani ka kunhun ka dei kum ka jing yarab yaki baduk. Te ngi dei ban aingu ya ublei ba kum kani ka lat ka lenting yo ban snok tilang. Ha kani ka sil menta balong kani ka jombu sil. Im dei tang ban shushong hayeng ban perkhat ngin le kum no. Dangi wan chani bangin ai ka jing yarab yaki wei ka dei ka kam ka ba he ha. Dei tang naka liang ka pisa da hirap tang naka metro ka dei ka kam ka ba tam te public shibun ya kene ka pathfinders ka kunhun na kwa baki briuru ken kelut mensim bahkan ya snok tilang hakanu kuno karukom ladaki laban ai da ka pisa ru ka biang ladaki laban ai da ka jingduai ru ka biang nakaliang juga kunhun pathfinders nakapor ni juya mentelun ki kam le isnei ki jongi mo aban kiner banirap namta kita ki henmen ki para ki jongi ki badon apa ning juduna kayo kot te so isien pat hau news nem momenta nakaliang kunhun ke jongi ni pelong biang ni ke jombol sir ma fi hadian ke jonga ka ba ka jitu jong ka ni ka jombol sir ka dei nang menta bengin penmi bisa man penmi bisa na menta bengin pensna ya ka wei na ki long yeng apo ka ni kari khasi ka baye batyang ke jongi ba ki dangdon kita ki long yeng ki badon kamsha ya ki jingrap ba ki dangdon kamsha kita jingle isnei na kiti bosbon ki jonga ki jongpi te nakaliang kejungi kunut pathfinders ni khot ni we subha ya baro hi ta ki henmen ki para ki jongi ki ba don ni kata komersiam ba ha ki jing embrio ki jongi jadi ban yarap lani ban kene lang laik sakti ki jongi saktu ki pat ki longgieng ki badang duna ha kata kabam gedi ki badang duna ha ki jing biang ki yeng kasem ki badang haban thia hakami kayong harkat kajing jauh jong keslap kajing be jakaler ki yang kasam gomnong ke pasangan te lumba kajing yasnok ti kajing pi haki kumkini ki program ki jongi ki bangi pelong na kapor bakum ju kitu ki ba lise pimla bani poi bani dalang ni bani ni kapor hanri lumba ki jing duai ki jong pi ki yang kasam ki jong pi pat ka ai men siam ingi ka ai bor ingi susu bangi nang tri khambai ni kaman penjana susu ni kakam te kata hi kadi kathong ke jongi kum ka kenhuan ka bangi kwa na kapor bangin pet bangin kmi lem nam ta kita ki men ki para ki jongi ki badan hapne ki jinge ak jinja ka bangi pelong yang ni ke program ha ni ka singi ka bamenta namang ngidon ka jingthmu ya ka bangi mut khre nak banta bangin snai ko we na ke long yeng long sem jong kita ki men ki para ki jongi ki badan hapne ki juna ha kayo akot te batang ki khniat bana ki menta nak liang kenhun ke jongi ya kaladon ha ta commission mo ka bangi ong bangin tri ka ni ka yeng kasem bat kermen baswa ka Christmas pat ngila ban ai pat yakini kilong yeng ya ka yeng kasem ka ba itnat bat ka ba ifu ifi ka ba kin chong hinsa ba kin la cha no slap no pria ba kin yo cha ya ka ta jingan apring ka mi ka yong ka chuki la ban yarap yengi da ka ba thien ani thien jing ba mi ba sho to ting ka ni jai ni tun jing la khai ru
in riu spa ya kak tien la jong pin dam kam ya ka bakan kiu kak tien khasi kak tien la jong ai kan roi kan pa balai phi ong gate habangi don la ka jong ka kentien khasi kerdop lani phalor beli lani khang ya ka tu ka phalor ngi ju ya ong saka weipan kakten khasi kam ju ong ban ya kiu yau up hinrangi kiu yau thep tu da ya kan mau kan det ho lapan mi da ka pati CTV na ka benta ka jing mentoi upat ba